Ka ne kadai ka jingtip beron kame na Kasteng Voice of the People Party VP ka bong kumne ka jingkot ngobha la khot ya wer bat yang sobha ya piki pai ba bi kari lom jantia sya ka jingilang pai ba jong ka party VP pana jingkren da person ba ka party ba arden m basai moy bat ki wede kinoilam halor ka pang pedeng ka jingplai loj ia ki pai ba kari lom jantia na ka jingsha tambor haka por election tarik kandu turik April arja bosan muntabunai haka por karwe bije on step haka jaka yaw thumme jawai bat kalong sho ka jing wan shimunta jerhem jongpi kan pan i hado kanno pitrang shisha bat sngo kya ia ka jing lai loj kat kum ko hok diktiar bal pen kup happy da karti sinsar pai ba hakari kan ni kadai ka jikot ngobha na Kasteng Voice of the People Party VP kaban long hakan luturik April muntabunai arjar bosan. Please one.